khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. अरे उधर से कितना कंट्रोल, भैया बोल के, भैया बोल के तो बहुत Ha ka 31 tarik u Risaw 2020, ha ka por kumba 4:30 janmiet, kawei ka ïing kaba don ha ka shnong Laban Shillong ka la kem ding kynsan kynsan na ka jingsniew ka bording elektrik, bad ha kane ka jingjia ym shym la don mano mano ruh ba mynsaw. Kane ka jaka ka dei ka nongkynti jong ki bawri bad la ïoh jingtip ba don kine ki bynta jong kane ka jaka ba la dei trai da u Gopal Gupta, uba la khlad noh la kham katto katne por, bad ïa kane ka jaka la peit bad pynïaid noh da ka kurim jong u. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki paramarjan kim shym la lah shuh ban tem ïa ka jingklang jong ki thylliej ding kiba la bam duh ïa ka ïing baroh kawei tang hapoh katto katne por, namar ba kane ka ïing ka dei kaba la kham rim. Na ka liang ki pulit jong ka tnat Fire and Emergency Service, tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki la her mar mar sha kane ka jaka ban tem ïa ka jingklang jong ka ding hapoh kane ka ïing. पूरा खाली करके रख लिया, 30 टुकड़ा लेके रख लिया। तुम लोग है ना, अभी एक काम करो, मैं इसके साथ Hey, hey, hello, hello. Kaya makawan nang ne badan kami. Burning, burning. गैस निकालिए। Short circuit, the fire it started. And when the fire it started, we couldn't control only. It was because it is all the structure, it's wooden structure. Yeah, as you can see, it's an old house. So the fire also, it got very fast. At what time did it start? I think it started around 4:30. 4:30. 4:30 to quarter to 5. Somebody injured here? No, no, nobody is injured. Luckily, yeah, nobody is injured. And Yeah, it's a workplace also, and there are lots of family also who are residing over here. As far as we know that this land belong to Bawri. Some says, yeah, some says it belongs to Bawri, some says it belongs to government. So we don't have a clear idea about it. So you don't know the right owner? Only this part, this part and the workplace where we are working, that part it said it has been like, the real owner, he expired. His name was Gopal Gupta. Gopal Gupta. And right now his wife, she's looking after it.